Ka Jingpule na ka kitab o Esaya kalenong ka bakat way kadikot ka Nyngkong hadu basipho. Hakata ka Sngi ansami usaylong nakadengkong ujesi badutanad un sakaan pigithiet jong u badu mensiem jong trai un sham sa halor jong u mensiem ka jing start bat ka jing shampang mensiem ka jing ai boy bat ka bor mensiem ka jing tep bat ka jing teng burom yeu trai bat ka jing sngob ha jong u kan long ha ka jing teng burom yeu trai enom bishar kat ye ka bayo iki khmat jong u na enom rai kat ye ka bayo sngaw gishkor jong u henry da ka hok un bishar ki baduk bat un rai hok e ki basham pam ha ka kendo un kawut ye ka kendo daw ding sempat ka shintor jong u bat da ka jing persat kirmyang shintor jong u un sho yap e ki riu da kan ka hok kan long upan po ha ka singkai jong u bat ka jing et kan long ujampan ha ki skap jong u hang taw suri une shong ya sa bat ikon lang brot ulabasa unya thia lang bat ikon blang imasi khon bat using kinya bam lang bat ukhnarit un yalam megi kamasi bat kadingem kinya bam lang ki khon ret jengki kinya dem lang bat using un sabam do lang yap kum umasi dam u khon long badang bon unya le kai ha kathliu senyong bat u khon long bala ino bon un klong yak kakrem useng pu kenom ya penmong ni ya penjot habaro wei ulum bakho chunga nabaka kendau kan sadap da ka jingtep eutrai kumba ki kitab ki duriau ha kata ka ski thiru jese un sayang kum kadak ki jaj benriu ya u ki paj benriu ki nyawan bat kaying sa jung u kan sapau nam ka ktien jong utrai ka sambah nyu puar hagi Sngi jong u ka hok kan roi bat ka jingsuk bakrao shi junom ko blei to aya ka bor bishar jong me house im bat hau khon us im ya ka hok jong me bun bishar yu pa jong me da ka hok bat ike baduk jong me da ka rai ba hok hagi Sngi jong u ka hok kan roi bat ka jingsuk bakrao shi junom hagi Sngi jong u ka hok kan roi bat ka jingsuk bakrao hadu bobnai ungen unsensyar hadu nadu kaduriau hadu kaduriau nadu kawa hadu bakut ka perthei hagi Sngi jong u ka hok kan roi bat ka jingsuk bakrao shi junom naba on sapalat yaki bakardo haba kilen nyar yaki baduk bat ki bom yo jingeram un sngasun ai ki batalot bat ki bakardo bat un pelai iki jing em jeng ki bakardo ha ki Sngi jong u ka hok kan roi bat ka jing sup bakrao shi junom ka Jingpule na ga gospel bakut kat ko mulukas kana nong ga basipho ka dekat ka baar puway haru baar pusaw hakata ka por jisula singa kumen hauman sim bakut pat ulaong ngai ngo eme ko pa ko trai kamneng mat ka khendo namar ba mela buri ekine ki eki na ki bastahat bat ki basian par mela pon pau ki ha ki khunlom ki khanna hoy ko pa mela le kumba mela ibet yaki eki baro lai lut hanga dau ko pa junga bat om dan batep ukhun ulong u ei lai tang ko pa la niu ko pa ulong u ei lai tang ukhun paduta hau bau khun kwa ban pan pau yu ida ka bap hai shi ki sunram la kren jar jar haki suki khmat ki bayu i ki ba phi yo i na ba nga ong ha phi ba bon ki nang ithol pa bat ki sim ki la kwa e ban yo i ya ka ba phi yo i henry kim shem yo i bat ban yo sngo ya ka ba phi yo sngo henry kim shem la yo sngo the gospel jung trai